Don ayu haubnai bat balai bagi saintis jong kene ke perthai kia be ban lek ban yuk kechat ha ke benta jong ke sopul jong ubnai ke benta ke balek ban yuk kechat de Chandrayaan ubalai jong ke ri India ke jong ni tu benta ni pek ba balai kene ke sopul lani ke benta ke basathi jong ubnai ke long ke ba kerpang hadu kata kebaning kong kani kedai kebenta kebom sim ladai lani yok sengi daki hajar senam hadu menta bat latip ru ya kani kebenta kum ka dark side of the moon kebaar hang ni ki don ki kretas lani ki benta ki balong tliu ki balak banlang ki umtha kebalai hang ni ke don ke hydrogen gas kebalak ban penkela syaka fuel lani ke kenjabor energi kebasau hang ni don shibon ki mineral lani ki marpo kendo ki badon hapo karengko jong ubnai kebasan ka jingdon jong ka umtha ka pentiknaru ya ka jingdon jong ka oksigen ha ka ni ka benta jong ubnai menta phila ban keli ba balai ki scientist ki awat ya ki ni ki bro bat ban le kumnu ya kita ki saintis ki don ya ke jingtmu ban pelong ya ke jingwat benya ke bakam janai hapo ubenai kumta haswa bakin lek bansa na ke benta ke jingwat benya ha ubenai ki don kam ban pentikna ya ke jingdon jong ki jingdon kam ki bala ban kersyan ya ke jingsa ke jongki ke bakatu ke nepor ha ubenai kumta da ke jingdon jong ki umtha kala banlong kum ka wei na ki thamai ban yo ya ka umdi hapo jong ubnai ka jingdon jong ka hydrogen kala ban yarap ban pendap bor biang ya ki roket na ka benta ban sa khamslam ha ubnai bat bakila ban wan phai biang syagane ka prathai lani ban pelang ya ka energy power na ka benta ki wei ki jingdon kam da ke jingdon ka oksigen kan yarap ya ubriu ban yo ya kal air na ga benta ban ring bat ban penher mesim kublashibun